Khang lut ki Dukan ha Polo ha Khubor khasi student union kadang Iaid rally de ki Thuk ha keleng kanong ba Shillong shwa KSU kan Iaid na Polo la sakhi bala penjur ya ki pulit pahara ha kathan Polo khnang ban yada ya ki pat ba Iaid bayeng kanam dan kanu ke jingja ka bas ngosi Henry hadin baki dekhot ka KSU ki radep Iaid rally na ki than Polo layo I ya ka wei ka kali bolero ka padan yo registration number ML015620 bapen yeng harut surak shwa ban poi hasa forlong kala sya penjulor Henry empat la ban tip manu ba penjulor ya kani ka kali